siang pat ni pedang supaya ki baro ki parlok kham tam ye phi ki subscriber ki bapteng man pet ni program don ben na por support pedang supaya ki pastor ngirang dan menta ha ka series ka balai ka bangi ai ka teng ka jeli ka ba im henry menta ka session ka menta ngin ya puli ngin ya shashkor ngin ya sngap kani ka session ka nyo agani ka episode ka bamenta tu ngin ya khmi to katu ka dikha khat wa sau phom nei to ngi jam shu sai tu paragraph sharum wisak u pha no yu jacob shaharan to kani ka wan ha tu ka dikha section heading mo to ka khat wa sau hu tiu isu la isi yu jacob namar kata ka jingger khu da ka bau kpa jung u lala ker khu yu but isu la ong halaka do not kisngi banyam brewi ipa kilajan hadin kata nganda penyap no yu jacob upara jonga anda kumta le yethu hakar rebeka yakini kiktien u isu khuning kong jongka tikla pha khot yu jacob u khun bakhat du jongka bat kala ong ha u hakmi u isu men jongme u penchinga nyela de shaphang jongme haka jingkermen bo unyo penyap no yeme timenta ku khun tu sngowi ka khtien jonga tu demi no tu the petri shau laban uhin men jonga shaharan batu da shong lembat u khindiat sngi tat anda ka phai no ka jingki bitar uhin men jongme tat anda ka jing bitar uhin men jongme kala phai no ka name bat bau laklet no ya kata ka ba melale yu hadin kata ngan pha shau pat yame nang ta shani hato bale in shimno nanga ya phi bar orngut ha ka wei ka sngi to kani te kasyai na kai ke ba nia keren mentan ni tu ki hado tu khot ke ba sau pho ba ki tu ki jing beno ki bangi puli ni khana I kumba ki amir ne dapai hni pa de menta uta ubam shmyo diang ye jing kerku kum ba ulakmi nanti menta ka kersoi ka jing isi dai ka jing isi bat ka jing keput kan ban penyap no ilo ujong u para ti mi nei mi na ka jing bom yo jing kerku ti long yengi te kas ngobu jing e ba kum nu kan poi sidu syata kan stau put tan taita kalau ka juat ba te kalau ka bede ba jing kerku kami penban syakanika lenti kani te ngi hang ni ba kembali la ikran ha kata ke bas dang kan mau hadin jong ka jing hap no ka jong ubri na ka pereden kum tu kawan ka pop dai kawan ka tu ka jing penduk no e tu pateng ha tu ka jing shli te unua bat yaki khun ki jong u ba kurim ka jong u bat kimra ki kum tu la ki la pla yaki ha tu ka lieng yeng lieng ka bangi kran ha tu ka session jong ka tu khana kalong hatto ublei habu pala im unua ulaweng me ka pop shumwe tengi hang ni du ka bo jong ka pop kadang don kadang tre ba ka jingker khu kawan ra ya ka jing isi ka pen kersoi ka jing isi hauta u bakmi nanti lem shmyo kamen sim bishni ha sim bishni ti kani ka ju kamen sim bishni kumbalong u isu hang ni ka jaru habaro wada du kini kising ki jungi ki momenta fi ong ta kala shai ga ni ga ibu fi ong nem kani ka sandur ka jong bleyem ka bang yakran kat ko mani khnam tu mai kran chkhman kawan ra ka ban roi ka ban kiyo kan re kan ni ka san prakhat ka jong breu ka bada ka ban sim ba bishni na ban kham yo kawan ra ya ka ban sim ka jong bishni kan nya ai mo jong bishni adu ba ong ka jing yam prian tok pa kala jan mo penyap sunan ni para mo ka sandur ka jong bley kawan ra jing ko san prakhat breu po jing tim ta kan long kan da bashpun kan mau kum yukan abel ru kiamani beli ber orngon handai mi ka jing bishni mentaru halo jing ta kentin jing kerku mi ka jing bishni te haba mi ka jing kanat hayeng hasam shipara kan long kum no ta ye kan nom dan ka jing itali te de fi pe yang ni pa de ka rebeka pa de kum ka kemi ka don na ka jong ka benta ka jong ka pa de na ka benta ban pelat ya kan ni ka jing e kan te ka pa khot yu jacob
bat kabut di tu kentin men jong me pencengan yala dia syapang jong me ha kajing kermen ba unyo penyap no ime kajing pencengan yala dia kalau mut ba kat ba ipai dang im te undam lelai tane mare khalat ni ru inlai pencengan da ka ba kmi inti ba kajing kerku kan sawan hiat da ka balik kini kekam Ketua kerja jikar ku pau ai kalau belaj sya umniu cakap. Teman tahu ni mud wala badang awak penyam. Man kini jubor kan kini jing telai. Nakam dia kesan tur belaj kan umla. Ta kan long kajing kerku ku bemi da ka ketin hok mo. Da penyap no itu basyak kerku atau kajing kerku kan wan sya tunung penyap dalil itu kan umlong. Ti hakini kisngi ki jongi ki bomenta ta kumbai job tma ki kiri ti kile ti ki yo ngi ta jingkerku ndai long ngin ong kunu jingkerku ndai ki ta ki jing luti ndai ka blessing le ni ka jingkerku kamuan long kita ngam an husiar kan te kum ka kmi menta de ka kentu ye lau jong khun u jakob ban da petri ban lech shau laban u men jong ka sha haran ti kumbangi la ikran ti session ki basya kaman ha ka bai dei bakre beka kedua bitang yu kupa jongka betuel buat u laban si laban deh boy men jongka handai kami jongka kami kemelka handai hadin pede ki kami kerteng di tang u laban bat ngi minta pada sakarul ke jong u laban lawan u jakob un petri sha u laban bat ka ong hani tu de shong lem bat u ken diat sngi itu kentin diat sngi tingim tip tat hadu landu kan kobar ni kan tap kan ni ke baong kan diat sengi kan haduk anu kajing jalan kajung ka kalaban kenjok di kisnam lu bat kajing bu ni ka ong ba nda phai no kajing bitar u hen men jong me ka ban arsin dekat sausan tat enda kajing bitar hen men jong me ka phai no kan nami te hang ni ngi ba kapor ka ajing khiaru ya kajing bitar jong buri kajing yesun Asal ini kemudian kendiat sengi, dah si sempat perkat sengi mentara, lam si sengi, sengi lai setiap artiyo. Andai hang ni nimla mentip kalau abang palat jalan bahar, bun pada kisnem. Yang tak ini long kajing ong kendiat sengi, kan kentup itu kajing jalan untuk kepor, kebahakar kum perkat, tu kajok, kan long baik kata kajing jalan, tak haduk bah, kajing bitar kajing ubriyo, kalong jai. Tengi iba ya kan ni kajing penyeso ya kapor pat kajing penkia ka ba ka kadon ya kajing bitar kamdai tang tu kajok war du mentaru dai khlut mi kinu kajing bo syok seir ki mlang salang ni kemut kabor sensyar ka panan kam kan ni jai bet da subum ta kuma ai curfew kidon kajing keluar ki blai makin meding Nah curfew kemudian ne sebut tang arteo kalau aja ya mula subscribe. Kalau katu kajing bitar ka randin ski. Te kum no karandin kataru ngimla ban song thu ata. Mula ban pipang ya gini. Kajing bitar kayalam sebut ki ai belum kajing tim. Kabla ni pois kajing yap. Hande kapor wadega kadawai ka penkhia suki jai. Khani khana ka mut. Kani ka khareba ka kabi jing ki aru di ka song thu yang ngai kata. Masih sin kesini tu ni saja. Bukti jing anu di saja. Longka kalai ya katakan. Ti defi yang ni pada ka ajeng kerman ni lau jong khun ba anda la kala poi hang ta dengan sapa syawe me nang ta. Bat kebu pada kitu jing kli kan. Hato balen simno nanga ya phi baro arngut ha ka bikeski. Namar lada ailat begini kidan hang ni. Umut kan don kajing yele ka bajur. Ti banyak ke bawah pi berorgut pi poi sejing long nong sun sejing yap wei boleh kan ilang kumta yang akan sim nak ni kan ti itenar kami kadon la kajong karul hang ni kan de hang ni i ya ka dor jong kami kan pedeng jong imlang kasalang ka ba nyukor tang kian rang ndai karul jong kami pedeng ni ki tanam saupun riu bat karebika kalau ong hau isak ngapin kuslai ialah kajing im namar kita ki kun kentai uhet ladau jakob unsim ke tengah ialah dia nak ki kun kentai uhet kumbalong kini ki kun kentai jong kan kari ngadang don kam ayushu ialah kajing im pi okem ke ba ong ni sapan rio pi ban
ngasngo kumba ka kuslai khala da ujakop uni obriu na to jaka ka udan ta kan boleh bekali ikran kum ta halu jong kurim jong ka kani ka jing temu penyiap ka jong u isu yo ya lau jong upara katip tangkare beka tiban pa siapo haran lau jong men jong karu kadi maka ka batip bisa kum tip mentah padan le kum nu ban pen snguthu ya lau jong kurim baun pa ya u Jacob Shaharan hang ni hakani kalong yeng ginam de ban klet ba session ki ba khmat ngilayo ngilayo puli ngilayo keren ru bau isu usim kurim de kentei nong hit ki han ti kani kare wika ka wara dak ta ka isu o mata ka nga khuslai ke jing imang ni kun kentei han ki balong ki kurim ki jong u isu ki persa kurim ki jong ni kalong yeng ti mentang ong la dau Jacob usim tengah yala dia ni kun kentei han kumbolong ki kun kentei jong kani kari ngadang don kam ayushu ila ka jing im wi long kabu ikani ki isu mentang khamat ada uni ukun ni kong wara ikani ki persakurim nakani ke ba wat uta uktau u jongkar pediang ti mentang mal kun ni kong along ni ti law ni kun ba ngat ni ti sei kalong yeng lunjungi ti mentang kan sa pri dia kanan tu kan sewe bau Isak hapen sengap ikani ka jingkeren tilong dengan apa ipada hadu hang ni tu jing bunok lalat nya mana nak kana arpunyo kanta pada kapai dah kuwe kumno enne nak lami kan ki isu kan te menta pada nak tu ka jing ong hiba bakin manong no nak isu jong kayap ka imhan kalong yeng sama ta pada jing mut jeprat jing kelas akut hang ta iklet dia katai tu bunok laja tolong anak kuwe ngatai kum tu gila poi saka bakut jom ne nak war yo gala biang ka tu store ni yo film ni ne em to ka tu na ikran te to perlo ngamut chu ongum ne ka tu kar kompuli ke jom ni baro sikata ya ka di khana kalau nang war yo kalau kum tu mau store ka plo si bro ate ko wit si bet re ling ba kan ke jing ikran kapau ka balong thamai yang asibet na so balong thamai ka baning kom hawe dei bat ki kentien jingker khu analysin no kami apreng ka khana kalong ka dei ba kentien men siam ba ka men siam nu me kan yo ban ker khu tenga wan ra ber ka ibo mon khmat ba hawe dei ba ka jingker khu kami ndo ba no te bala da ka dan ka jinges no ne ba ka jingker khu betul nu play ka ye ne ka ba apa kani ka khana ka khana mai pastori ong ka dei ka jeli ka ba kini girang ba dan ki shiki shenrang ki besen syari ya ka imlang ka salang lesi ka jingkren jong rong ba kham khia shi bot sha nya ba kren ga kan thai han lai ka ni khana ni ya ka phang pedeng jong ka reba ka tengah jong Isak ba kumlu ka penan kam mel ka jinglong kami ka jong ka kumlu ka penan kam mel ka jinglong tengah jong ka ban pen urlong ya gitu ki kentien kiba ublei ula kran haka men ba kadang pun ni ki armat khpo bat ka rule ka jongka nga i ka dei ka ba kerpang ta ma ni khana bakala pan pen urlong ya kata ka juba ka kayo no blei ka ba ar ka rule jong ni ka long kami ka wan ra ro ya ka jing pelat na ka jing yashun wat hadu ka jing yam jong ni ki armut si para nganget bakani ka khana ka pen kumpur ya ki long kami pakin perkham baki dan ni kadam tak bakraw nam tak ka jong ka yeng pat nam tak ka jong ka jing sandur khwai dei pat ka imlang salang te khoble shibun gin se shem pat haki we session ki bobot